Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, Mawkyrwat Circle, ha ka sngi Palei ka la leit ban ïakynduh markhmat ïa ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, ka Kong C Kharkongor, ban kyrpad ba dei ban teh lakam na ka bynta ki nongtrei sorkar kiba dei na kiwei pat ki district ba kin ym leit phai ïing khlem da don ki kam ba donkam eh, khamtam eh na East Khasi Hills bad kiba sah ha Shillong, khnang ba lah ban teh lakam ïa ka jingsaphriang jong ka khlam Covid-19. Ïa kane ka jingleit ban ïakynduh la ïalam khmat da u President u Bah Lambokstar Marwein, ha kaba ka seng ka la ïoh ruh ban aiti ïa ka dorkhas. Na ka liang jong ngi kum ka seng HNM, ngi wan ban kyrpad ïa i Madam DC na ka bynta ki nongtrei sorkar ba la kumno kumno ba ngim nym shah lane ngim nym ailad than lane ngim nym kheiñ sting than ïa ka rung ka mih jong ki nongtrei sorkar hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi hangne hapoh South West. Bad ha kajuh ka por ruh i Madam DC i la ai ïa ka jubab jong ngi ba ki dei ban ïathuh lane ki dei ban ai jingtip lada ki leit sha la ki ïing ki sem na ka bynta ka jong ki, khnang ban ïada ïa une u khñiang jingpang. Bad ha kajuh ka por kam dei than ban ong ba ym nym shah shuh ïa ki nongtrei sorkar ban kiba dei na kiwei pat ki district kin leit sha ïing, hynrei ka dei ka jingkyrpad ka jong ngi ïa i Madam DC. Bad na ka liang ka jong i i la ai ka jubab sha ngi ba kin ïaleh katba lah ban pynduna ïa ka rung ka mih jong ki nongtrei kiba leit sha kiwei pat ki district. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi ngi wan ban ïakynduh lane ban ai jingtip ïa i Madam DC kumba la ban i Rishang Skhem ba ïa kine kiba la ïoh ïa une u khñiang jingpang, kiba la ïabit ïa une u khñiang jingpang, ki dei ban sah sha ki quarantine kiba la pynbeit ha ki shnong ki thaw kiba la ïabit, bad ïa kito kiba shitom jur ki dei ban ai ki jaka sumar bad ïa kito kiba kham shitom. Bad ha kajuh ka por ka dei ka jingkyrpad ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ngi ha man la kiwei ki, ha man la ki shnong ki thaw ki jong ngi, ba ngi donkam ka jingïatreilang bad ka sorkar na ka bynta ban deng ïa ki mask, bad ha kajuh ka por ngi dei ban thet bha ïa ki kti, bad ha kajuh ka por ruh ngi dei ban suit da u sanitizer, hand sanitizer na ka bynta ki kti ka jong ngi lada ngi leit shano shano, khnang ba une u khñiang jingpang um nym lah ban rung ha ka met ka jong ngi iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad ïa ki nongleit ki nongwan ba ngim dei than ïa ki paidbah ba ngin ïa rung ïa mih kumba leh ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei mynta ka dei ka por ba ngin sumar shuwa ïa une u khñiang jingpang ban nym ïabit badno badno. Ngi dei ban don sha la ki ïing ki sem. Lait noh lada phi don ki kam kiba kyrkieh, lada phi leit ha kino kino ki bynta, te ka dei ka kam kaba kyrkieh, te ka shong ha ka mon jong phi lada phi lah ban leit ne phim lah ban leit. Hynrei kane ka dei ka jingkyrpad ka jong ngi ba ïa mynta shipor ngin sngewbha ba ngin ïa shong khop ha la ki ïing ki sem khnang ban teh lakam ïa une u khñiang jingpang. Bad ha kajuh ka por ruh ïa ki nongwan ïew wan hat ym dei ba kin ïa shong langbrung langbrang kumba la ïohi ha kine ki sngi kiba la dep. Namar ba ka jingïohi ba kine ki nongwan ïew, ki nongthied jingthied ha ki dukan ki ïa lum rangbrung rangbrang. Hynrei kane ka wanrah ïa ka jingsyier na ka bynta u paidbah paidlang jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar ba mynta ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ba une u khñiang jingpang ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi u la kham jur. Hynrei ban pynduna ïa kane ngi kyrpad ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba kin sngewbha ban ïa shong khop ha la ki ïing ki sem. Bad ha kajuh ka por ruh ki dei ban bud ïa ki protocol jong ka sorkar ba la bthah da ka sorkar. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi phah ïa ka message sha i Madam DC ba lada phi donkam ïa ngi ka seng HNM la ha kano kano ka por ban ïakhun pyrshah ïa une u khñiang jingpang, ngi long kiba la kloi ban ïatreilang bad sorkar na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad jong ka jylla hi baroh kawei. Khublei shibun.